Kubor ka Batisi TV. Lawan rasa pi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas bat bidor. Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit hagalai pau tarik unai weng arajar arpo kala IT da gajing tho sha menteri jongkatanat ka kwat kakya uba Alexander L Heck ban pensngau halor gajing don kam jongki pait ba nongsong shnong ya ka sub center hak shnong langpi bar hak shnong nongknom kibadon hapo upot usam jongka West Khasi Hills District. General Secretary jongka seng uba Richard Skambor Karbani hagajing ekran bat ka Batisi TV ulai tho bagi pait ba jongka shnong langpi bat jongka shnong nongknom kila dep terwaru bagi kloy wat ban IA ya ka jaka syaga sorkar nagabenta ban shna ya gani ka jaka aijing sumar ka ban yarap ya ki pait ba hagapang gashitom. Haga jo kapor nakaliang jongga seng kala kerpar ru ya katanat ka koit ka khia jongga sorkar jela bakan shnapan bahano ya ki arteli gi public health center haga ba nakaliang jong menteri badai pe ya katanat ka koit ka khia ula ai ka jingkular syagani ka seng bahalang baka sorkar kan sale ya ka badon kam naga benta ka bit ka biang jonggi pait ba ka West Khasi Hills District. Pau dia nakaliang ka jongi la dawa ba akundum no ka sorkar kreiban bu no kawai ka sub center hapo langpi area nang ta kawai pede hapo nongknum area bat ki pajba ha gani ga jaka la long balakloi ban ai ki jaka ban shnai kini ki sub center nang ta hak bede bat ki ka jing pen bahas su ya kini ki PHC lan ki primary health center te ka baso tanar kalong ba menteri ulong ba kini ki ban pen bahas su kini nakaliang jongu la pen pa ba unsa le ak badan kam da ka jing yarab be pisa jongka World Bank pan bahas susu ya kini ki primary health center ki badan hak leng jongka West Khasi Hills te hak be dei pede bat ka nursing college ka badan hapo nong ston da kaliang jong menteri le thu ingi ba ada ban sanction ki pos nang ta re ka jing em ta kalong ba patla ban khot application ki khna namar nakadaw jong ni kham jong covid te hakabai dei ka maternal and child health hospital hanong stoin ru kadang don jingi mta namar nakadaw jong kani ka klam rei lalong balakloi ha kanu por ban sedang no ya kani ka hospital hang tai te nakliang tu pasang ru pen pau ba hau menteri ba hadu mta uni maternal and child health officer po ka district Mundon te nakliang jong ka seng ka la pentu menteri ba bun pha nang ba kanong ka jing sakri hang te po jong ka health department hang te po West Khasi Hills kalawang ba khia du kata namar ka jing duna jong gi doktor bat ka jing duna jong gi staff nila banong ka jing duna ha ki bobun giliang te nakaliang jong menteri ulak kubur ba kadon ka jing duna ha ki manpower khamtame ha ka jala ka jongi re nakaliang ka jong ulak kula rengi ba unyele kat bala ban pha ikinong trai hagi hospital khnang ban pajba kinyo jing sakri ka bakhambiang nang tabade nakaliang jo seng la kanturu ban penkloi no urut ban pli ya ka laidom sub center ka badon ha mairang block nang taya ka molongkar sub center ka badon ha motharishan block namar kini ki kabasa kalong stang ban penbet ki trai jaka pat ka department ha ka ba lala ban pli no namar kini ki atli sub center la sam ta la bun snem po West Khasi Hills te hak bai dei bet ke jing e jong ka district hospital hanong stoin bede ngila kaseng kala ba sibun ki jing duna hak ba kumba I menteri la debong ba ka jala jong ki duna ba ki man power te nakaliang jong kaseng la pon sngo ba hadu mata hak te hospital ki parla ban thung yu radiologist lan sonologist ban pai ki kini ki machine of kum ka ultrasound but x-ray nang ta ban penyai be juni central oxygen line lingba ka ICU nang ta operation theater bat ki wards ki baper nang ta ka blood bank hang te po civil hospital nong stoin kala long balakloi rei ka jinge mta kalong ba kimpat thungi ki doktor ki ba bed ha ka ban pe ki te ki ya ka te blood bank hadum tam padan pathologist doktor popet ya ka blood transfusion medicine ro hadum tam padan nang ta ki
kibun ki doktor kaba katkun ka guideline jong ka Indian Public Health Standards baga district hospital ka diban bun ki doktor rege jinge hadum taru orthopedic surgeon rumpadan psychiatrist rumpadan ophthalmologist rumpadan MD medicine ENT rukini rumpadan tena kaliang jong ka sengkala dawana ka sarkar ling ba menteri ba la kumno ki diban pha no kini ki doktor sa ketai hospital nang bagi pajba kan jo jing sekri ka bakhambaha nang ta kapakadu kalong ba kani ka district hospital civil hospital hapo nang stoin hadu menta ladang ipek impat ikop banong ba kadai ka district hospital namar hadu menta ka administrative block building but outdoor patient department ro kampadon nang ta medicinal and general store ro kampadon hai ba dei berkani kaliang nang kaliang menteri le thu ingi ba ka warehouse ban sa sna lala ban sanction ban sa sna no hakte ke jaka hakte ga hospital te nakaliang sang ru kala dawa ba lakum no ka emergency but casualty service building ru de ban sna hakte ga hospital namar kumbang i ban ngilab ba hakino klimat badon kijing takhu kali lane kijing ji accident dangi ledra ante hospital kalong tang bangun chu ledra ante nangte no hospital ki haban refer lani ban pha no sani seslong te hang nang ta kawai ka building ru ka bangi don kam hang tai kalong ka physical therapy and rehabilitation center mar hang tai ladon ki physiotherapy re kampadon la ka jong ka building te kan chem jinge ki bru ki bayo ya kani ka jingpang hakaba inyarab da kini ki nongkem lani ki kita ki physiotherapist mar kimyo banle ka exercise lani kum kata ka rehab center bagi la banyo ya ki jingkot ke bakham paka te dang don kam su ikini southly building hangtai hapo civil hospital noston kumbang itu bakade ke district hospital re dum tangi dang nangi iba kadang duna shibun hakabe dai berkani teu menteri ulong baik ikijing don kambar khoj omdai tang ha district jongi re bro ko ke jela indiale ban penbiang nam ta ki jing don kam jong ki hospital lani sub center re ke jing susi kalong ba nakaliang jong menteri ru kubur ba ke jela ka jongi ke duna bha hagi haka manpower lani ki jing duna jong ki doktor lani ki jing duna jong ki ni ki ba tebet hagilan ba pher ha be dai ber ka jing sumar lani ha be dai ber ka jing ko jing kia